Trai Jisu, Blei ba ïeit jong nga, nga pyndem, nga pynrit ïa lade ha ki kjat kiba kyntang bad kiba khuid ki jong me. Blei, me long U Trai jong kane ka por. Me long U Trai jong ki met bad ki mynsiem ki jong ngi. Ngi ap bad ngi khmih lynti ki jingisynei, ki jingbha ki jong me, ki kam bakhraw ki jong me. Ka dohnud jong nga Trai, nga thrang nga sliang ha ka jingdon ryngkat jong me. Ïarap lyngba u paidlang jong me ha kane ka por kaba kynta. Rah ïa ngi ko Trai, rah ïa ngi A Blei ha ka jingdon ryngkat jong me. Pynsum pynsait ïa ngi, pynkhuid ïa ngi lyngba ka snam ka jong me, ka kti ba don bor ka jong me, ka kti kaba kyntang ka jong me, ka kti kaba khuid jong me, ka kti ba bha sbun jong me. Men da ktah A Trai, men da ktah A Blei ïa uwei pa uwei uba shim bynta ha kane ka jingduwai. Men da ktah da ka kti Blei jong me ha ki dkhot met ki jong ki, da ka jingisynei ka jong me, da ka jingsngewsynei ka jong me. Kin ïoh pdiang ka jingpyllait, kin ïoh pdiang ka jingpynkhiah. Ka burom ngi ai sha me, jingnguh ngi ai sha me, Mynsiem Bakhuid. Ïalam ma me jong kane ka kynta. Synshar ma me ïa ngi. Ha me nga shaniah, ha me nga aiti. Na me ko Trai Jisu nga pan, na me A Blei nga pan kine. Lyngba da ka kyrteng kaba im, kaba don ka bor, U Trai Nongpynim jong nga, U Jisu Khrist uba na Nasaret. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ko ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, ha kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, ka jingduwai jong kane ka step, ki mat jong ka jingduwai ba U Mynsiem U Trai u pynkhih, u kyrsoi, u kyntu ïa ka dohnud jong nga haduh kaba ngam sngewsuk, ngam sngewhun, nga sngew jynjar mynsiem. Lymda ngan pynkloi lade wut wut ha ka por jong kane ka por, kane ka step. U Mynsiem U Trai ong kumne: To duwai ïa kiba pang bad kiba shitom ha kane ka kynta. Te nga ïawer ïa phi baroh, baroh nga ïawer ïa phi, kiba don ha ka jingpang, ba don ha ka jingshitom, ha ki dkhot met jong phi, ha kano kano ka jaka kaba phi don, bad hangno hangno phi don, shong ha jaka shong jong phi, bad to pyndem ïa lade, pynrit ïa lade. Shisha lada phi kwah ba U Trai Jisu un pynkhiah ïa phi, un pyllait ïa phi na ka jingshah teh shah khum, ha ka jingpang ka jingshitom, U Jisu u lah, U Blei u lah. Na ka jaka kaba phi don, ha ka jaka kaba phi don, U Trai Jisu un ktah bad un pynkhiah ïa phi. U Blei jong ngi long bakhraw, uba dap lut ha ki jaka baroh. Nga ong ïa phi, lada phi kwah kaba ngan duwai ïa phi, lada phi pdiang kaba ngin duwai mynta jong phi, lada phi kwah ba U Jisu un pynkhiah ïa phi, lada phi kwah ba U Jisu un pyllait ïa phi na ka jingshah teh shah khum, ki bor ka jingpang jingshitom ïa dkhot met jong phi ha kane ka por, to shong shim bynta ha kane ka kynta, ha kane ka jingduwai step. Phin ïoh mad ïa ki kam bakhraw jong U Blei. Phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Phin ïoh mad ïa ka jingbha jong U Blei. Phin ïohi ba U Blei u leh ïa ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Kiba bun kiba phone ïa nga, ko pastor. Ngi la duwai step bad phi. Ngi la pyndem ka jingduwai. U Trai la pynkhiah ïa nga. Haba nga duwai, nga ïoh mad ka jingsuk. Haba nga ïa duwai, nga ïoh mad ka jingkmen. Haba nga ïa duwai bad phi, nga shem bad nga ïohi shisha. Nga ïoh pdiang ki jingkyrkhu. Haba nga mih na ïing leit kamai kajih, nga ïoh pdiang ki jingkyrkhu, nga ïoh pdiang ki jingkyrkhu. Nga ong ïa phi, ka jingduwai phi tip ne em para bangeit? Ka jingduwai ka dei ka jingkyrkhu. Jan da sngewthuh ki long kpa ki long kmie, ki khun samla. Ka spah kaba kordor, ka spah kaba remdor, ka spah kaba heh tam, ka dei ka jingduwai. Ka jingduwai. Te ha kane ka step, ha kane ka por, ngan duwai ïa kiba pang bad kiba shitom. Naduh ki long kpa, haduh ki long kmie, haduh ki khun samla kynthei bad shynrang, haduh ki hep kiba rit, kiba don ki jingpang, kiba don ki jingshitom ha kane ka step. Nga ong kumne, nga kren da kaba nga ngeit, nga kren da ka jingngeit. Phin ïoh pdiang, phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah. Phin ïohi na ka jaka kaba phi don, U Trai u pynkhiah ïa phi. Shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, shuwa ba ngan pyndem ka jingduwai, shuwa ba ngin buh ka jingduwai na ka bynta jong phi, to shah shkor bad to sngap, to ai jaka, to pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kumno U Blei u leh ki kam bah, kumno ba ki briew baroh ki ïohi phylla bad ki da sngew phylla, ki da shem ka jingphylla, ki da ïohi ka jingkhraw namar ki ïohi phylla. Ki ïohi ki kam kiba khraw jong U Blei, dei te ka daw ki ïohi phylla. Sngap. Lada don ka Baibl hajan jong phi, pule lang bad nga. Kane ka ktien jong U Blei kan da ïoh ban da kyrkhu ïa phi. Sngap, ngan pule na ka Gospel jong u Mathaios, 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 31. Ki kyntien ba ki ktien ba ki long kumne: Katba kita ki paidbah ki la sngew phylla haba ki la ïohi ki bym nang kren ba ki da kren, kiba kynriang ba ki da ïoh khiah, ïa kiba dkoh ki da ïaid, kiba matlah ruh ki da ïohi mad, ki ïaroh ïa U Blei ki Israel. Haleluya. Haleluya. Ong lang bad nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Katba kita ki paidbah kiba bun, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep kiba rit, ki paidbah kiba bun, haba ki ïohi ki kam kiba khraw ki jong U Blei, ki kam bah ki jong U Blei ki jia, ki ïohi shisha uba la kha naduh ka kpoh ka kmie, u bym ju nang ban kren, u bym lah ban kren, u bym ju kren, haba U Trai Jisu u pynkhiah, kumne kumne u da kren, kumne kumne u da kren da lade. Paidbah baroh ki sngew phylla bad ki da ïohi phylla. Ki hynmen ki para, phi tip ne em, kiba kynriang, ong ka Baibl, ki bym nang ban ïaid, kiba kynriang, ki bym beit, U Trai Jisu u pynkhiah ïa ki. Kiba kynriang ha ka doh, kiba kynriang ha ka mynsiem, kiba kynriang ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba kynriang ha ka dohnud, kiba kynriang ha ka jingim, U Jisu u pynkhiah ïa ki. kam bakhraw jong U Blei, ki kam babha ki jong U Blei, ki kam jong ka jingisynei ka jong U Trai. Ki paidbah babun ki da sngewnguh bad ki da ainguh ïa U Blei, ki da ïaroh ïa U Trai namar ki ïohi ki kam babha ki jong U Blei. Kiba dkoh, ki bym ju ïaid mynno mynno, kiba jem ki shyieng, ki bym ju ïaid mynno mynno, U Trai Jisu u pynïaid ïa ki. Ki da ïeng kumne kumne bad ki da ïaid kumne kumne. Baroh hi ki bym ju ïohi mynno mynno ki kam ba, ki bym ju ïohi mynno mynno ki kam bakhraw jong U Blei, ki sngew phylla bad ki da sngew lyngngoh. U briew uba matlah, u bym ju ïohi i mei i pa iba kha ïa i, u bym ju ïohi ïa ki hynmen ki para ki jong i, u bym ju ïohi ïa ka pyrthei ka lieh ne ka ïong ne, u bym ju ïohi ïa ka khyndew ki dieng ki siej ki wah. U don tang ki shkor ban ïohsngew. U Jisu, da kata ka jingisynei jong u, da kata ka jingïeit ka jong u, da kata ka jingbha ka jong u, u plie ki khmat kiba kynja mynsiem, u plie ki khmat kiba kynja doh, u plie, u ai ban ïohi ïa ka dur babha briew ka jong u. U ai ban ïohi, ban tip ïa ka lynti ban shakri ïa u. Paidbah babun baroh ki da ïohi phylla bad ki da sngew phylla ki kam bakhraw jong U Blei. Haleluya. Ki kam kiba U Trai u la leh shisha, ki bym ju ïohi mynno mynno, haba ki ïohi ki sngew phylla. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai ha kane ka por. Ki jingpang ba don dkhot met jong phi, ki jingshitom ba don dkhot met jong phi, ym don ka bym lah ha U Trai. Phi ngeit ne em? Phi ngeit ne em U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi? Phi ngeit ne em ha kane ka por kaba mynta ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi? Lada phi ngeit, U Trai un pynkhiah ïa phi kumne kumne. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ngan duwai mynta jong phi. Ngan buh jingduwai mynta jong phi. Ngan pyndem ka jingduwai na mynta jong phi. Kiba don ka jingpang, kiba don ka jingshitom, U Trai Jisu un ktah da kata ka kti Blei, da kata ka kti babha shibun jong u, da ka kti ba la mong ka jong u, da ka kti kaba kyntang ka jong u ha ki dkhot met jong phi. Haba ktah U Trai Jisu khlem pep, phin ïohi ki kam ba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai mynta jong phi. Kaba nyngkong, ngi duwai na ka bynta jong phi ki don na pdeng jong phi, kaba don ka jingpang, ka jingshitom, ka phi sngew shitom ha ka tyrpeng jong phi. Kane ka tyrpeng ka mon ka jong phi. Kane ka kti ka mon ka jong phi. Kane ka kti ka mon jong phi. Phi sngew tyrsaiñ. Phi sngew shitom. Phi sngew kumba suh, phi sngew kumba ka tyrsaiñ. Ha kane ka por ngan duwai. Ngeit U Jisu pynkhiah ïa phi. Kaba ar, ngin ïa duwai na bynta ki jong phi kiba don ka jingpang ka jingshitom, kiba sngew shitom ha ki syngkai ki jong phi. Ngin duwai ha kane ka por kaba kynta. Kito ba don ka jingpang ka jingshitom ha ki syngkai ki jong phi, ha kane ka por ngan buh jingduwai. U Trai Jisu Khrist u tip, u ïohi ka jingshitom jong phi. Kaba lai, ngin duwai na ka bynta jong phi kiba sngew tyrsaiñ ki kti, kiba sngew tyrsaiñ ki kjat. Kiba sngew tyrsain ki shympriah kti jong phi, phi sngew tyrsain ki kjat ki jong phi. Ha kane ka kynta ngin duwai mynta kane ka jingpang. Ngin duwai mynta kane ka jingshitom ka jong phi. Ngin duwai na bynta jong phi. Kaba don ka jingshitom, kaba don kata ka jingpang ha ka jingsngewsat tyrha ka shadem jong phi. Phi sngewsat tyrha ka shadem ka jong phi. Ngin buh jingduwai. Ngin ïa pyndem ha jingduwai na bynta jong phi. Kine ki san tylli ha kane ka por kaba nyngkong ngin ïa duwai. Nga ong ïa phi, nangne nga duwai ïa phi. Phi ïa duwai lang bad nga na ka mobile kaba phi peit ïa nga. Kaba phi shahshkor ïa jingduwai jong nga. Phi pdiang kane ka jingduwai. Phi ruh pyndem ka jingduwai. Phi ruh buh ka jingduwai. Phi ruh ngeit. U Trai un leh ïa ka kambah ka jingim jong phi. Bad nga ïawer ïa phi. Rah ka kti kamon jong phi. Ktah ha kata ka jingsngew shitom ka jong phi. Ktah ha kata ka dkhot met jong phi kaba phi don kata ka jingsngew shitom, kaba don kata ka jingshitom. Ngan duwai ïa phi nangne. U Jisu don ha kata ka jaka kaba phi don. Peit, u Jisu don. U Jisu ïohi ïa phi. U Jisu tip ïa phi. Phi kwah ban khiah? Phi kwah ban nang? Phi kwah ban lait ïa ka jingpang ka jingshitom? U Jisu don ha kata ka jaka kaba phi don. To ngin duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, ko Pa ba ïeit jong nga, me long doktor jong ki met jong ngi. Me long doktor jong ki mynsiem jong ngi. Kane ka por kaba kynta, ko Trai, me ïohi kine ki long kpa ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, kiba don ha ka dkhot met jong ki, ki jingpang bad ki jingshitom. Ki don hapdeng jingshah teh shah khum ha ki bor ka jingpang ka jingshitom kane ka dkhot met jong ki. Trai Jisu ba ïeit, me ïohi ïa ki, me tip ïa ki. Nga duwai na ka bynta ka jong ki. Ko Trai, rah da ka kti Blei ka jong me. Men ktah ha kane ka jingsngew shitom jong ki kane ka tyrpeng. Kaba ki sngew shitom kane ka tyrpeng. Kaba ki sngew tyrsain kane ka tyrpeng kamon jong ki. A Blei jong nga, ktah da kti Blei ka jong me. Pynkhiah ko Trai Jisu ba ïeit. Weng kane ka jingpang, weng kane ka jingshitom. Ha ka kyrteng U Jisu, nga duwai bad nga da beh noh kane ka jingpang, kane ka jingshitom ba don tyrpeng ka jong ki. Kane ka jingshitom kaba don ha kane ka tyrpeng jong ki. Da ka kyrteng U Jisu, nga sneng bad nga hukum bad nga da beh noh kumne kin leit noh shisyndon. Ko Trai Jisu, ko Blei jong nga, me ïohi a Blei kane ka jingpang, kane ka jingshitom kaba teh kaba khum ïa ki syngkai ka jong ki. Ki sngew shitom, ki sngew shitom, ki sngew tyrsain, ki sngew jynjar. Kaba don kane ka jingshitom ha ka syngkai ka jong ki. Ktah da ka kti Blei ka jong me, Trai Jisu. O Blei jong nga, ka kti kaba kyntang, ka kti kaba khuid jong me, ka kti babha ka jong me, ka kti kaba bha sbun jong me, men ktah ki syngkai ka jong ki. Ki jingpang bad ki jingshitom ba don ha ka syngkai jong ki. Ha kane ka kynta nga da sneng noh kane ka jingshitom. Nga da hukum kane ka jingpang ha ka kyrteng U Jisu. Kumne mih noh, lait noh shisyndon. Trai Jisu, tap da ka snam ka jong me ïa ki. Tap Blei da ka snam ka jong me. Ka snam ka jong me. La sait a Blei ïa ki. Ka snam ka jong me la pynkhuid ïa ki. Ka snam ka jong me la tap ïa ki. Nga duwai a Blei ba ïeit jong nga, ko Trai, kine kiba sngew tyrsain ha ki shympriah kti ki jong ki bad kine ki sla kjat ki jong ki, haba pdeng ma ki sngew jingsngew tyrsain. Ha kane ka kynta nga duwai a Blei, ktah Blei da ka kti Blei ka jong me. Ktah da ka kti ba don bor jong me. Ktah da ka kti bakhraw bor jong me. Ktah Trai Jisu Blei jong nga. Ko Pa ba ïeit jong nga. Jisu ba ïeit jong nga. Me i na ka jaka kaba ki don. Kumne A Blei jong nga. Kin ïohsngew ka bor ka jingktah ka jong me. Kin ïohsngew ka bor ka jingktah ka jong me. Ko Trai Jisu. Nga sneng kane ka jingshitom. Nga sneng kane ka jingpang. Nga hukum kane ka jingshitom. Nga sneng kane ka jingpang. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka jingsngew tyrsan ki kti. Ka jingsngew tyrsan ki kjat. Ha ka kyrteng u Jisu. Kumne. Kin mih noh. Leit noh. Jisu sandon. Rabashande. Haralama sokoraba kayanda rabashande. Trai Jisu nga duwai. Na ka bynta A Blei ba ïeit jong nga. Kine kiba don A Blei hapdeng ka jingsngew sat tyrha ka shadem. Haleluya. Rabashande. Oh, rama sokoraba kayanda rabashande. Jisu ba ïeit jong nga men ktah A Blei ka shadem jong ki. Men ktah A Blei ko Pa ka shadem jong ki. Trai Jisu ba ïeit. Kin ïohsngew ka bor ka jingktah. Ka bor Blei ka jong me. Ka bor jong Mynsiem Bakhuid. Me la ktah ka shadem ka jong ki. Nga duwai nangne A Blei. Nga sneng bad nga hukum noh. Kane ka jingpang bad kane ka jingshitom. Ha ka shadem jong ki. Ha ka kyrteng u Jisu. Nga duwai. Bad nga da beh noh kane ka jingpang, nga da beh noh kane ka jingshitom. Leit noh Jisu sandon. Uba da ka jingjingem nga snam ïa Jisu. Da ka jingjingem snam ïa Jisu. La pynkhiah ïa ki. La pynkhiah ïa ki. Haleluya. Trai kane ka por kane ka kynta. Ïohsngew ka bor ba pha ka jong me. Ïohi shisha ka kti kaba khraw jong me. Me la ktah ïa ki ko Trai. O Jisu nga duwai. Haleluya. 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 Ngin duwai na bynta jong phi. Kiba don ka jingpang thied. Hooid shisha. Nga ong ïa phi. Phi sngew shitom, phi sngew jynjar. Kane ka jingshitom thied jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi. Ngeit U Trai Jisu un pynkhiah ïa phi. Ngin duwai na bynta jong phi. Kiba don ka jingshitom ha ki shkor jong phi. Don em na pdeng jong phi. Phi sngew shitom ïa ka shkor jong phi. Nga ong ïa phi. Ka don ka jingshitom ha ki thied shkor jong phi. Phi duna ban ïoh sngew. Phi duna ban ïoh ïa ka bor sngew. Phi i ki mih ki jakhlia. Ha kane ka por ngeit U Trai Jisu u don bad phi. U kwah pynkhiah ïa phi. U kwah phin ïoh sngew. U kwah ba phin ïoh sngew. Un pynkhiah ïa ka dkhot met jong phi. Kane ka met ka jong phi ka dei ka jong U Trai. U nongpynkhiah dei U Trai. Te ngin duwai mynta kane ka por. Duwai na ka jaka kaba phi don. Trai Jisu, nga duwai ko Blei ba ïeit. Na bynta kine kiba don ka jingpang thied. Ki sngew shitom. Ki sngew jynjar. Kane ka jingpang, kane ka jingshitom ba don ki thied jong ki. Ko Trai Jisu. Tap da ka snam jong me. Tap da ka snam jong me. Uba da ka jingjingem snam jong me. La pynkhiah ïa ki. Haleluya. Ha ka kyrteng U Jisu. U Blei jong nga ba na Nasareth nga duwai. Nga hukum noh ïa kane ka jingpang thied. Nga sneng noh kane ka jingpang thied. Ha ka kyrteng U Jisu. Kumne. Mih noh. Nga leit noh Jisu sandon. Haleluya. Haleluya. Trai nga duwai mynta. Kiba don A Blei pdeng ka jingsngew shitom ha ki shkor ki jong ki. Haleluya. Ki sngew shitom ki shkor ki jong ki. Ko Trai nga duwai ko Blei jong nga. Haleluya. A Blei jong nga. Kim ïohsngew. Kim lah ban ïohsngew Blei jong nga. Kane ka jingshitom ba don ha ka thied shkor jong ki. Ha ka kyrteng U Jisu, nga sneng noh ïa ki mynsiem kyllut. Nga sneng noh ïa ki bor bym ïohsngew. Nga hukum noh ïa ka jingshitom kaba don ha ki thied shkor ka jong ki. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kumne nga duwai bad nga bet noh ïa kine, kin leit noh shisyndon. Haleluya. Nga kren da ka kyrteng ma U Jisu Blei jong nga ba Nasareth. La pynkhiah ïa ki, ki da ïohsngew, ki da ïohmad, ki da ïohpdiang ki kam kiba kam bakhraw, ki kam jong ka jingpynkhiah ka jong me. Raba shande. Ho yandara laba shande. Rila maso khoraba khayandara laba shande. Trai, me dei nongpynkhiah. Me dei nongpynkhiah, nongsiewspah, nongpynim. Jisu, ka burom nga ai sha me. Khublei shibun Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit na pdeng jong phi ki long kpa ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, kiba don ki jingpang, ba don ki jingshitom. Phi ïa duwai lang bad nga. Ngeit U Trai pynkhiah ïa phi. Ngeit U Trai la leh ki kam bah ha ka jingim jong phi. Bad nga ong ïa phi, haba U Blei u ïeit ïa phi, phi dei ban ïeit ïa U Trai Jisu. Phi dei ban sngewnguh. Haba U Blei u pynkhiah ïa phi, phi dei ban sngewnguh ïa U Blei. Phi dei ban ainguh ïa U Blei. Phi dei ban ai ka burom sha U Blei. Phi dei ban phla sha kiwei pat ba U Jisu u dei nongpynkhiah, ba kin ngeit ïa u, ba ki ruh kin ïoh mad jingpynkhiah. Ïa kaei ba phi mad ha ka jingim jong phi, haba U Jisu pynkhiah ïa phi, phi dei ban ïathuh sha ki briew ba pang ba shitom, ba kin ngeit ïa U Jisu, ba kin ngeit ïa ka jingpynkhiah jong u. Ma ki ruh kin ngeit, kin ïoh pdiang ka jingpynkhiah. Kumba phi ïoh mad, ma ki ruh kin ïoh mad ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Phi pdiang ei, phi ïoh ei, phin ïa sam ei, phin ïa tyrwa ei, kynmaw, U Trai pynkhiah ïa phi. Phi dei ban ai ka burom sha U Blei. Dei ban ainguh ïa U Trai. Dei ban don ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Dei ban don ka mynsiem ka ban ainguh. Dei ban don ka mynsiem ban sngewnguh, ban ainguh ïa ka jingbha ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa wan, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda la wan ka jingkyntu U Mynsiem Bakhuid U Blei, ynda wan ka jingkren U Mynsiem Bakhuid U Trai, ynda la U Mynsiem U Trai kren, lymda ngan leh ïa kata kaba u ong, nga sngew jynjar mynsiem. Dei te ka daw nga hap kohnguh, nga hap pyndem, wut wut nga hap leh. Ngi ïohsngew ka bor ka jingsuk, ka bor ka jingkmen ka wan ha ka dohnud ka mynsiem ka jong nga. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang jong kane ka por kaba kyntang. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.